Te don ha Jerusalem ka pungsum hajan ka khyrdop langbrot, ïa kaba la khot ha ka ktien Hebrew Bethesda, kaba don san tylli ki baranda. Te la don hangta uwei u briew uba la don ka jingpang 38 snem. U Jisu haba u la ïohi ïa une ba u thiah, bad u la tip ba u la long kumta la slem eh, u kylli ïa u, "Me kwah ban thiah?" Uta uba pang u la ïathuh ha u, "Ko Kynrad, ngam don briew uban buh ïa nga ha kata ka pungsum haba la pynkhih ïa ka um. Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u leit hiar ha shuwa jong nga." Jisu u ong ha u, "To ïeng, rah ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh." Te kumne kumne ruh uta u briew u la thiah, bad u la rah ïa la ka jingthiah, bad u la ïaid. Te ka la long ka Sabaton ha kata ka sngi. Namar kata ki Jiw ki la ong ha uta uba la ïoh thiah, "Ka long ka Sabaton, kaba ym dei ïa me ban rah ïa la ka jingthiah." Ute u la ïathuh ha ki, "Uta uba la pynthiah ïa nga, uta u la ong keiñ ha nga, 'To rah ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh.'" Jingim briew ha ka pyrthei, khlem ma me ngim long ei ei. Jingim briew ha ka pyrthei,